Khublei shibun paralok, sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kaba nyngkong. Ngi ai ka nguh ka dem sha U Blei Trai Kynrad uba la plie ka lad ka lynti ba la ai ka met ba koit ba khiah. Ngi la lah ban ïaid lyngba ïa kane ka jingïaid lynti na ka por sha ka por te. Ha kane ka sngi ngi don ha kane ka lynti ban leit shatei shapoh shnong Umtasen, kaba don shatei shajan Phatarkhmah, ban leit peit ïa iwei i kong kong iba don ïa ka jingshitom pangmat iba ym lah ban ïaid ban ïeng, ym lah. Ïa don bad ngi ïa kane ka video, i dei ruh na ka jaitbynriew Garo, te ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngin leit peit ïa ki Garo. Ïa don bad ngi ïa kane ka video, peit ïa kane ka video ban da kut ba phi ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingshitom ka jong i. Khublei shibun. Te paralok, ngi la don ha kane ka shnong Umtasen. Jur ba slap mynta sngi tang ba ym lah leit ei re. Ka bor mariang ka lah ban long ha kano kano ka por ruh. Te ngin ïa leit ban peit kawei ka longïing athia. La pyrshang ban phone ïa ngi la arsien arsien te ngin ïa pyrshang ban peit mynta ïa ine i kong ba don ha kane ka shnong Umtasen shane shapoh ki lain Phatarkhmah shane. Te ïa don bad ngi ha kane ka video. To kong khyndiat, ka lynti kaba jngai ngi la wan mo, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei, la slem ngi la kwah ban wan sha kane ka ïing jong phi te. Hynrei ngim ïoh lad pat namar ba ka jingbun kam kawei, sa kawei ruh, ka la jngai shane, te mynta ka kynti pat ngi la sngewsah mut palat ïa phi. Te ngi la kwah ïa ban ong ban wan peit ïa phi te. Mynta kane ruh, ngi la wan tang ba ngim ïalap lynti re. Te ngi sa shu phah noh ïa phi kata ka pisa. Te mynta pat te ngi la ïaleh katba lah hi ban wad kano ka lynti, te la kylli na ki briew te la shu kylli na ki briew ban poi shane. Te ai nguh ïa U Blei ïa kane ka sngi wat la da ka bneng ka slap jur hynrei ngi la poi ïa kane ka ïing ka jong phi. Te to khyndiat shu ïathuh ïa ngi ka jingpang ka jingshitom aïu kaba phi don ha phi. Shitom da, pang gimat gimat ki por ba mynmiet mynta ym ju ïoh thiah bha re. Pang. Mynmiet ym ïoh thiah re. Ka khia pat de ka kti, ka kjat. Ka met ka phat ïa pang. Sa jynjar por ba, por thiah mynmiet mynta mynstep. Te mynsngi de kam da pang eh. Oh, ka mut tang por por thiah mynmiet. Ha, mynmiet. Pang. Te mano ba ai bam ai dih pat ïa phi? Mano pynbiang ka bam ka dih hangne te? I hynmen jong nga. Hynmen. I hynmen phi ruh ba? I hynmen jong nga ruh iba jynjar. Jynjar. Teng teng la ka bam kam da ïoh. Te ka mut da dei ba wanrah bam ïa ka hynmen ka mut la ïoh, da wanrah bam ka hynmen ka mut la dih kan. Te la pyrshang shim dawai mynshuwa? La shim. La katno snem ba shitom kumne pat? Naduh 2019 te la sdang pang. 2019. Te ngam lah ïaid te, la don kai 2 snem pang eh. Bym lah ïaid te? Ngam lah ïaid, la shu thiah bym te. Te la don dawai. Te por ba phi shitom kong phi shim dawai em? Hai. Kim ong ïa i doktor? Ïa shu shim dawai kynban. Oh. Dawai Khasi. Ka mut la doktor i pat leit peit ïa keiñ. Ka mut i wan peit hi doktor, i wan peit ntu. Oh. Haduh sha ïing keiñ wan peit. I check, i ai dawai. Mynta ruh i wan peit doktor, i nang jan hi nang wan ai dawai. I wan dih hangne ha ïing? Ha, i wan dih ha ïing. Te im ong ei doktor ka jingpang aïu aïu? Im ong ei ei re shu test shu aïu ong dei la ka snam ne, ong ne. Oh, dei la ka snam. Ha, dei la snam ka la. Kaba U Blei la buh te mo. Te kyrmen ïa kaei kaei kaba bha ba U Blei un plie kano kano ka lad ka lynti na ka bynta jong phi mo. Khnang ba kawei hi kaba ngi kyrmen ka long ba ngin ïoh biang sa shisien ïa ka jingkoit jingkhiah te. Ma ngi hi ki briew ngi hap ban shu hun ïa kaei kaba U Blei pynïaid, hynrei ïa kaei kaei kaba U Blei la plie lad lynti bad ïa kaei kaei kaba ngi duwai, un plie beit ka lad ka lynti bad ngi kyrmen biang kumba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit sa shisien mo. Te katno ngut shipara phi don? San. San ngut. Phi dei ba khatduh. Phi sah hangne hajan hajan ne? Te kan lei mo ngin ïa pyrshang kaei kaei kaba bha tam hi na ka bynta jong phi mo. Don em ki briew kumto kiba long ba pyrshang pynwad lad wad lynti ne pynwad jingïarap na bynta jong phi? Don hi na, ka mut ban wan peit ïa phi ban ruh. Ka mut hangne phi sah marwei. Sah marwei te pynjynjar ïa lade da long kumno kumno. Em, nga da dei ba jynjar kumno kumno nga shu phone. Ah, phi shu phone kan. Te bym lah ïaid ei kumne haba ïadei bad ka toilet ei kumno? Te shu phah rah bha hi. Hangne ka mut da la mih la sah beit marwei, la thiah marwei. Thiah marwei. Ka shngaiñ ka dong ka aïu shane? I wan pynshngaiñ kine khynnah. Ki khun hynmen ïa kine? Ki wan beit kine phi? Wan thiah beit shane. Te khyndiat to shu ïathuh, kiei kita ki long kiba ma phi phi la mad da ka jingim, ngi sngewthuh ba ka la kham pher ban ïa kiwei pat mo. Kumba ngi sngewthuh ba ngi don ïa ka kti ka kjat kaba biang. Hynrei ki jingjynjar ki dang bun te ha ngi khamtam. Ha katno lei ïa phi mo ba la shu shong hajuh nangta ba don ba hapdeng ka jingshitom. Te ki jingjynjar te ngi sngewthuh kin bun beit. Te ïathuh ïa ngi kein kaei kata kaba phi sngew shem jynjar lane kaei kaei kaba phi kwah kein mo, ïa lehse ki don ki briew kiba kwah ban, kiba isynei, kiba ïeit ïa kum kane ka ïing ka sem kaba phi mad te. Ïa lehse ki don kata ka mynsiem ban ïarap, ki lah kein ban ïarap ïa phi. Jingkwah jong nga dei kwah noh ban jem kloi, na bynta jong nga duwai lang. Jem. Tang kata hi ba nga kwah jem. Kwah jem. Kwah sumar. Kwah sumar. I doktor ba wan peit ïa phi ong kumno, da sumar ne jem? Shu wan peit, shu kiba wan ai dawai te. Oh, kim ong hi kein kumno kumno ruh. Ha ka mut hospital shisien ruh pat leit peit. Pat leit peit. Naduh ba thiah pang pat leit. Te da dei ba da phi kwah ban ïaid shane shatei shane shatei phi leh. Shu pa. Pa. Ka ïing ka sem ka pynkhuid hi, nga leh hi de. Sam hi pynkhuid hi. Shu pa. Jynjar. Ïa ka long kaei kaei kaba kam dei ka sien kaba nyngkong ba ngi lap kumne. I don iwei ruh ba ngi la wan peit teng la long kumne kumba long ma phi te. Kaei kaei kaba U Blei u la pynïaid te ka dei kaba pher, na kiba pher tam te khamtam ïa ki briew. Te shu leh kumne, shu buh kyrpang ka jingduwai na ka bynta jong phi ïa lade. Duwai barabor khnang ba U Blei un phah te da mano mano ki briew kiban isynei. Lane da kano kano ka lad ka lynti te khnang ba ngin ïoh kane kata ka nong, no, da dei ba don ki mynsiem ki briew te lah te ban ïoh biang kata ka jingkoit jingkhiah. Te shu buh da dei ba ka shet ka tiew i pat. Da dei ba don, aïu da don, da dei ba don ka sdang nang ban shet hi. Teng teng ne kwah sha ïa pu. Teng bun bam ju ïoh da. Kwah sha ïa pu. Ka bam ka dih i pat da dei da jia ka por bam don shuh kumtu phi leh kumno? Teng nga shah la shah. Phi shah thngan de. Te kaba U Blei la pynïaid te shu hun ïa kata mo. Te kong ngi ruh ka lynti ba jngai mo. Ha jingshisha, ha kane ka sngi, ym dei hi da ba ngi ong ban wan ai ïa phi kata ka spah ka phew. Lane ïoh lehse phi la khmih lynti ei te na ngi ba ngin ai kane katai, kane katai na ka bynta jong phi. Ym shu ong ïa phi ngi ruh ngi bylla beit man ka sngi. Te ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei pat te ba ngi dang ïoh ban leh kine ki lad ki lynti ryngkat ba bun ki briew kiba ïeit te kum ïa phi, kum ïa ka ïing ka sem kum jong phi. Te ha kane ka sngi la bun sien te ngi la ong ban wan shi wan shane shi ïing jong phi. Te hynrei ngim ïoh lad, te ha kane ka sngi pat te ngi la wan te ngi wan la ka wan te to te ïoh lehse phi ong ba ngi don ei ban ai ïa phi em. Ïoh lehse phi ong ngi wanrah ïa phi em, hynrei tang ka jingwan peit lang ïa phi kata ka mynsiem ban ïoh ïa ka jingïeng ka sem ka jong phi, tang ban ïa long la don mynsiem na ka bynta jong phi pat te, tang ka mynsiem kiba ngi wan kawei ba ngin buh kata ka jingduwai na ka bynta jong phi mo. Te ka lynti kaba jngai sa ka bneng kaba slap te ngim ïoh ïa ban ïa shong slem te khamtam shane ka lynti ki ka khlaw suda. Te kham salia hi ban ïa miet ïa ruh te ngi hap hi ban ïa leh kham kloi te ngim don ei da kong ban ai ïa phi. Te shim tang kane, kane ka dei khyndiat eh kaba ngi lah na ka liang ka jong ngi keiñ. Shim sa pyndonkam ma phi ïa kano kano ka liang ruh. Ngim ïoh hi da ban ai shibun ïa phi hynrei kat kaba ngi lah ei. Mo. Kane lei. Te khyndiat, lada don kano kano ka long kita ki khep kiba shem jingeh palat te long kano kano ka khep kut lad, kano shu ong noh ba la kut lad, te sa phone ïa ngi, phi la don number phone jong ngi. Te lada ngim ïoh ban wan ruh ngin sa pyrkhat da kano ka lad ka lynti mo. Te phi don ei ba kwah ban ong na ka bynta jong ngi, lane na ka bynta ki briew kiba bun kiba peit ïa phi, kiban isynei ïa phi ka seng ka jong phi. So, ïa U Blei u la wan, la wan nam lynti U Blei jong ka sia. Te ïa, khublei shibun ïa jong phi ruh, ïa paidbah ruh. Kami lei te, ngi sa ïakynduh pat da ka por ma. Sa shen. Paralok baroh, khublei shibun, ka jingïaid lynti jong ngi mynta ka sngi kan kut tang kumne. Te kumba phi la ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, ïai don ryngkat bad ngi, khnang ba ngin lah shuh shuh ban leh kam kaba bha na bynta kito ki briew kiba donkam hok ïa ka jingïarap ka jong ngi. Te tang kumne hi, khublei shibun.